ले, ले, ले। ले दे। इसको बोलो मत रोको, ये हमारा है। Tep, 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 tep. Tep, bhai. ओए। भाई, झगड़ा करने का मत बोलो यार। बात मारूंगा मैं। आपको तो मालूम है ना हिंदी। समझाओ उसको भी, बोलो। Chare, chare, chare. Mo tep beit, tep beit, tep beit. Long te chare la jong. उत्रिने गरेर हान्नु चाहिँ पर्ने छ कि मैले भन्दाखेरि उनीहरूले पचाएन कि मैले हान्छु एक दुईवटा भन्दाखेरि बन्द, सरकारी गाउँले मलाई दिएन। यो बासी हुँदैन नि, यसो गाला ताक्नु पर्छ नि मैले। अनि यसलाई कागज के देखाउनु पर्छ यो मा गोरुलाई? Oi. Phi cha ba rak rak ba phi. Tane da ïa la ne kumut tane phet noh ha. Ndai te sang. Halor kane ka jaka kaba ngi ïaleh. Ngi la shah pyndieng na bun bun snem. Te na kawei ka por sha kawei ka por ngi kohnguh ïa ka bor jong ka aiñ ban ong ap shuwa ban pyndep kata ka election, ban pyndep shuwa ka election MDC, MLA, kumta ter ter. Ngi shah pyndieng na ka por sha ka por naduh ki nongïalam khmat jong ngi bad haduh ki briew jong ka aiñ. Ki ong ap ngin da pyndep shuwa, ngin sa ïa pynbeit ma ngi. Te mynta ka la shim por da ki 20 snem shaneng. Te kane ka jaka jong ngi Khasi baroh ngi la ïaleh na ka por sha ka por. Mynta ngim lah shuh ban shah namar haba la shah pyndieng da bun bun snem haduh ba kine ki Nepali ki la ïoh lad ban wanrah ïa ki MAY, ki ïing, ki building ha kane ka jaka. Te ngi la i duh jingkyrmen ha kawei ka sngi ngin sa duh baroh khoit kane ka jaka. Te mynta bym banse ngi hap shim ïa ka rai ba ngi kum ki trai jong kane ka jaka kaba ngi da don ïa ki jingshisha kti jong ngi. Ngi shim ka rai mynta katba jia katba long ngi hap ban ïakhun doh im doh ïap ban pynïoh ïa kane ka kper ka phra ka hok kynti ki nongkynti la jong. Te halor kane ka tang kane kaba nga kwah ban pynpaw mynta lada don kaei kaei, lada don kita ki nongmihkhmat kiba ïarap lem kiba ïasynran lem ïa ngi, ngi kloi ngi kyrpad ba kin ïarap lem ha kum kane ka por. Namar ngi kum ki trai jong kane ka jaka ngi la rai ban shim ha ka kti mynta ba ngin ïaleh doh im doh ïap katba jia katba long. Namar ngi la trei na ka por sha ka por naduh ne 18 tarik, 18 tarik ruh ngi dang ïa trei 18, 19 tarik jong bnai Mat. Te hynrei la pynsangeh noh ïa ngi shipor ban ong ap haduh ynda la dep ka election jong ka Assam. Hynrei mynta ngi la trei biang, ki Nepali ki wan biang kumjuh. Man ka sngi ki wan pynkhih ki wan pyndik ïa ngi. Te mynta ngi shim ïa ka rai katba jia katba long ngi hap ban ïaleh doh im doh ïap ïa kane. Te ngi tang ka jingkyrpad ka long ba lada don kum kita ki nongmihkhmat jong ngi sngewbha sngewlem sngap lem ïa kane ka khubor kaba lyngkot jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun.